Blei ki parlok ki baju snow tenat ban pet you new YouTube channel bat ki baju kershan ro you da ka ba pi like share comment bat subscribe ro kumjo sa chisen da ka man sem ka jing it bat ka jing snongo nga pediang snow pha ya pi iwei cha new YouTube channel jonga parlok be bunsien haki longyeng long sem jong no bat kum ki kmie ki kpa ngi ju kemen bat ngi ai ngo yu Blei habang yo ban pediang yu so ka jingkar khu banang kong na ka kpo jo ka kmie ka ba pun bakha ya ki khon nang kong ni ki khon Rangbah compare lade ki kynthei ne shynrang na mar ngi ju ong barbor ki khon kynthei hi ki khon bat kam judan ka jing pen ya pher ya kino ki khon hakmat jongi kum ki kmie ki kpa henry teng don pat ki yeng ki sem le ne ki long kmie long kpa ki baju snow ki baju pen snow ya ka jing kwah jong ki ban yo khon nang kong shwa da u khon shynrang ni da ka khon kynthei bat ka ta ka jing kwah ka long tang kum ka jing kwah briew jongi henry ngi tipat ha ka bakut hi ka shong e ha ka man jong u kan rat nong bu nong thau teng pat don ki bakwa Khun Rangbah da shynrang pat kham sngan ke yeng ka sem pat kum ta der ki Khun Rangbah hi la da dei shynrang ni kynthei bunsien ki dei ki khon ki bangi ju e tap man sem lot da baro namar ba le si khala bandong ba ki dei ki khon kli not chong ka yeng ka sem bat ngi ju duwai ro yu Blei ba kin dei ta ki khon ki banwan ra ka jing hun ka jing sok jing kmen bat ka jing sngan longbha ka jing longbha ba ba tip briew tip Blei bat ki ba don ya ka jingkitklieh ya ka yeng ka sem baro kawai henry ngimla ban lat pat teng ki don ki Khun Rangbah ni khon nang kong ka yeng ki ba long tamsneng ki ba ka jing ba lat lan bat bathala hakaman la jong ka ba long persha ya ka jing kwah bat ka man jong ki kmie ki kpa bat kham tam ya ka man jong Blei bat habang yo ya ki ba kum ki khon bunsien kawan ra ya ka jing snow giaw men sem bat snow du jing kermen hangi kum ki kmie ki kpa ni ya ka yeng ka sem ni snow si pat ka dot not namar bang ya ki ba ni kwah bakin long ki khon ki badan ka jingkitklieh shwa lade bat ya ka yeng ka semro bat ka ni ka jing nong tamsneng jong ki ha ka jing ka kta ya ka sok ka san bat ka jing hun jing kmen ha ka yeng ka sem ni ha imlang sahlang ro kumjo bat kum ki kmie ki kpa nim sok ka man sem ban yo ba ki Khun Rangbah ni ki khon nang kong kin long kita ki khon ke ba imlang lan ni tamsneng namar bangi thep man sem ya ki ba ni kwah bakin long briew ha ka jing bakin don ya ka lawai ka ba phanai bakin long ka burom bat ka jing sngan ya ka yeng ka sem bat ka nuksa ka ba bha ya ki para la jong bat ya ki wei ro kumjo de parlong hakane ka video nga don ban pen snow shapi ya ka wei ka patri ka banga tho klum shapang ki ba kum ki Khun Rangbah kham tam yu khon shynrang u ba kham le tam ha ka jingnong jing ya ka banga la ai kerteng Khun Rangbah ka yeng wat ju tamsneng le si don shibon ki longyeng long sem dan ki long kmie long kpa ki ba ulo o bedum wan ban ka ya ka jing bat ka yeng ka sem bat ya ka jing kermen jong ki haki ki ba bhatam ba kum u Khun Rangbah u dei ban don bat ban bat bon ki kmie ki kpa ki snok si thang haba ki don ya ki ba kum ki ta ki khon nangkong bat ki pershang kat badon le ibor ban sneng ban kraw ban ban IT ya la ka jing la ka banta ba kum kita ki khon kit ka labha ha ka jing klem de pen slam show tongin ya snap ka ka banga don ban kren ni sneng shapang ki ba kum kita ki khon longbha ka ni ka poetry jonga ka bangan puli shapi manta kermen scam bakani ka point ka sur jong kani ka poetry bat ki contain jong kani ka poetry jonga kan poi bat sawa jam haman ki tendong score jong ki khon ki ba jumalien ban tamsneng ha ka jing Welcome to YouTube channel Aloysius Popong Khun Rangbah ka yeng wat ju tamsneng apai laksiar Khun Rangbah ka yeng pilong hadonot jongi kum ha ka khets pishong
jing sok jing hon jing kermen pi wan ra da jing e je pi ngi kudup lot ba pin long briew ngi kwah a pai lak siar tu kodor hakikmat jongi pi long ya pi ngi da sumar ban lain na yap style ne librong jing penjot ba bon rukam tang ba pin yo lat khon ngi yeng ban yada mangi wala da shitam ngi hon dom ka shai ngim tep la kamram ban pendam pandap biang ma pi khon yilade ngi juklat met ka troin lut ka jaus ep met labat sngi tang ban sok ma pi khon la jing em ni it halanti bangi ya sya ki thar ki panmong haba jing e ki tangon ni ju or ni kalon kan mau khon ye kita baro ngim ju parwa jing pang ki cha no haba pm ha jing long baba do not ki kmie ki pa khon bunsien ka pat ka pra haba pi tamsneng pat pi kedat na lenti baba khon pi hun mo ban yo i ya ki ummat i mai ipa bakin jaw pat do not haba pi saitla pm thala khon ba e bakalawai jong pi kan pernai ali yai rengkat bat ngi jing im babha ngin tengkai klet no kale man long u khon te briew te Blei kala no ha ka jing im ba pin shembha ha perthai wat klet ban duai khon pan ka bor no u Blei jing im de ka thma ban ye khon ngim la marwai wat I lat you soitan ban yang hakaliang jong pi yang scam rengkat bat u Blei jing ya le pin sa job hi kan mau khon ha ka jing em ni hab ban trai shitam klet ye ka perthai bat ki jing sniu ba bon rukam jing e baro bangi sha kin long tang shi por haba kot ka jing ya le jing em pin sok barapor kum khon Rangbah ka yeng don ye jingkitklieh perkhat arsen ha ka jing em sa jing sniu wat rai karke ai ba nuksa ba bha pin long ya ki para bat ya ki wei burom khon pin sayo na do briew ha do Blei khon be barabor sha ka thong jinglong baba lada pitlot bor wat klet ya jingkershan i mei ipa bando men sem phim dei haba ya khon ya kathma kan mau ban long shlur jing job pin yo pin longbha a pai lak siar u khon kle not ka yeng ka sam long uba wan ra jing kmen om u nong sha pan rem khnang ba yeng ka sem bat jing im jong pi kan pranai long uba ko ngu sneng pai na jing dom sha jing shai ti parok be ngai scam bangani ka poetry jonga ka wan ra she phia ka khubor kham tam ya ki tu ki khon samla Rangbah shynrang jong ka yeng ki bejumalin ban im ha ka jingnong ka basniu sngob ha wat klet ban like share comments pa ban subscribe yung YouTube channel jonga dak banta ki updates ke banganang ra hadin ko bless you bon